Ka kynhun ïalehkai jong ka Mukhla FC, kala long syndon ka lahduh, Haka lympung ïalehkai final balatip kum kalit Kesilroy Pala Invitation Football Tournament Ar-Hajar Ar-Pulai, bala pynïaid deka West Jaiñtia District Sports Association WJDSA, kabala long mynta kasi Thohdieng, madan Kiang Nangbah Stadium Dongmihsngi Jowai. Lyngba kane ka nam job jong ka Mukhla FC, kala yo Khur syndon ka song pisa kabasan Lak Tyngka, ryngkat ka trophy, ya kabala sam daw kongsan jong kane ka sngi, Sngawbhalang Dhar, sembut menteri rangba ka sorkar jilla, ryngkat ka syndon lang jong ki bahayeng hasem, jong ulit Kesilroy Pala. Haka Jaiñtia kun jong ka kalamit, ka Salaroh FC, kala persyang madpenpa ya kate ka shigol, Henry Kimla Satya namar ka jingtbit jong ki player basyadien jong ka Mukhla FC. Nakaliang ka Mukhla, kala yo biang mantep ya ka gol baar, da ujo u player u Primrose Lamat, haka minute ka bakandai po plus san, but hadu bakut jong ka Jaiñtia kun, ka Mukhla FC kala job da ar la not goal. Lapentip, baya ka Jaiñtia kun jong ka Super League mynta usnem, bala pynïaid da ka West Jaiñtia District Sports Association WJDSA, kan stang nadu ka katpratarik mynta ubenai risau. Rung spot. Itu ko check. Ya mau. Ta. Sorry, perimeter. Ready. Ready. Tiang saya bi. Ready mah? Ready. Bye sini. Thank you. Ready, yang mau saya bi. Ready. Ya, we do.